Kani kalong kajing itu khana bahagi por ki ba min shua e min barang lung ka perthai kamariam dang lung ka sngi ubnai ukhun min reu dang im ha ka hok ka shikan tien urang bat ya ka hukum blai u im pale min sim kat shabalai kat shabawan rei kindi kansan ukhun min reu na pen khaino ya ka jutang blai te ba du blai da ka ba pengat ya uding yai bat na du ka ta ka por ba u pengat ya uding yai ubreu la nang hiar na kata kejing long hok kejing tip ba kejing mani blai ka ba men shua ka smi ulasa ha ka dum ha ka bi ha ka palat ka paliang ha ka yai tare rumah kum uba matla la sing cha sa ka khau pun ka khau ai ka ting bi ka ting ken sia hadu ba nang thia nang dem nang song nang sa pale shu ba ula shu yai lam wer sani satai la upet ki khman usngap ki skor yui ne so thu ai yos ngau ne syam hang ai haba ula poi hakat kani ke jinglong hakat kani ka khmit long beneng bat ka dum dingim ula singkan khai bat ula yang ka kerpat blai kat banang la ka boy kalat blai ula i ba ula ngau snai ya ben riu bapli kumta ula batha ya ukhasi baya udah kharu ban lain hakman jong u halot wei luom bajrong haba kini baru arngut kilapoi halot uta uluom ublei ula pawati ulai kai la betha las neng la kraw yaki lai sni lai miet denter ban haba ula bentho ya kini ki an jong u ula ai ba ula pha tho yaki ban lai hikai sha ka jan ka kanja kini baru arngut kila kemen las ngubha bagla nang latip ya ka an ba ublei ula bu ha ka perthei bat bagla yo ru ya kita ki jingtho jingtar ban hikai yela ki para ban riu kat bagla na hiar da ka basung kemen bat da ka bas ngubha kila poi ha trai jong uta ulum ha ka ba don ka wa ba ka bayar bat ha ka ba ki yu i ba ka shlei ka saw kila sengkan tiau ban klan shashiliang kile perkhat banyak sak miet no hangta harutwa handrei kata ka kubor baka jing thang jongki banyo le lam skloi siki prajat ka kentu yaki ban kerki ban penpoi kloi sela ka jaka ka muluk kumta kile kot jingmot bala kumnu kin syua jingi bam mandu poi siliang bakile perkhat boy man persniu ya kata ka jingtho bayo kindai bat yo kinjot te uta udkhar namar ba udan unyu trong ubajrong ula te sngit smak ya kata ke jingtho ba ula jingi la ka jingi hadu bana poi shashiliang wa ula hikai ula batai ya ki prajat baro kat kumbala tho bat ki briru kila roi jingtip jingnang ukhasi pat namar ba umjong snyu kum uta udkhar ula syudat ya ki benian ya kata ke jingtho ba ula jingi la ka jingi nda ula poi marsitang wa namar ba kata ka ka khamlong kriang bat ba ula thaj ba yo penian men sim bha ba set ka cintur ula kumno ka khlie kata ka jingtho kala ji ba ula kumut kelang hangta ula snau dukha ula pisa ba ula shitom jingmut ba ula duno ya kata ka jing ai jong ublei kabalong umtang ya ushimet ndre yiki prajat baru kumta ula jingi da dien wak ba ula lek biang sa clear uta ulum banyapan biang da kawai ndre shim ya kendu shu ba ula shuan phai thli chala kari kamuluk ba ula poi hala kamuluk ka jaka ula khot ula lum yaki prajat para kher pramer parasnong para thau baru bat ule thu haki tiak patiak ya ke belajar baru nadu baslang hadu bakut baru kibedon hangta kila susi ngau pang nut pang nam bagla du no ya kata ka jingtho na ka bakin yo ya kilai phau jingnang jingtip baru bat kile lumda ka wei pat ka dor barba hakaba ukhun kasih tuluk ule poilang hangta kile keren ya khana sipang kita ki an balaya thu uta unomi khwan jongki bar kile bat
hala marway ya ki jing tip ki jing nang ki ba ma u le tu ki te nadu kata kasni jo kata ka dorbar pulun khun khasi khara hadu kini kisni umu umani blai u uman ha ka perthai marway ne bat ki para jing thau baro kat pum kita ki khana tang bat ki khana pateng pakit ya ki an blai ki ba uyo pateng nadu itu ki pakulong kuma ki mai kulong kuma ki baladon ha kata ka dorba ya kini usion hala ka donut bat wa it pateng la pateng hala ki khun fiksi ba makiru kinle kunju hadu menta menne na kata ka jing tho balakung no ki khasi ya ubriu ne ka briu ki basian basalang ki banap bapro jingmut ki ong ubriu ne ka briu ubadap shikpo kabui kani ka khana ka badai syapang ka jing tho blaja kala poino sya ka bakun